Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki daw balei ka Portugal ka la shah rem ha ka Georgia mynne ka step phyrngap da nod la 2 kol, kaba dei ka ri kaba don haduh ka kyrdan ba 74 ha ka FIFA World Ranking. Lehse kito ki bym da ngam jylliew lane ki bym peit bniah ïa ka jingïalehkai ka Portugal pyrshah ka Georgia kin rkhie beiñ lane kin peit poh ïa u Ronaldo, namar ka ri jong u ka rem noh mynne ka step phyrngap ha ka Georgia, ka ri kaba don haduh ka kyrdan ba 74 ha ka pyrthei. Paralok, shuwa ban rkhie beiñ lane peit poh ïa u Ronaldo na ka daw kane ka jingshah rem, peit shuwa ïa kane ka video haduh kaba kut. Shuwa ban ïakhun ïa ka Georgia, ka Portugal ka la pynthikna ïa lade kum ka ri kaba wan ha ka kyrdan ba nyngkong da 6 points hadien ba ka la jop ïa ki ar tylli ki jingïalehkai ba shakhmat. Kane ka jingthikna lypa ba ka Portugal kan wan beit ha ka kyrdan ba nyngkong na ka Group F, kam pher lada ka result ka long kumno kumno ruh na ka jingïalehkai mynne ka step phyrngap pyrshah ka Georgia. Ka la pynlong ïa u coach ban un shim ïa kane ka jingïalehkai tang kum ka jingïalehkai practice ha kaba un pyrshang katto katne ki buit thymmai lane ki tactics thymmai jong u, bad ban ai lad ruh ïa ki rangïalehkai kiba ym ïoh ban mih madan ha kaba sdang ha ki ar tylli ki jingïalehkai ba kin mih madan ha kane ka jingïalehkai. Ban sngewthuh shaphang kane, to ngin ïa peit ïa ki first 11 lane ki rangïalehkai ba mih ïalehkai sdang na ka Portugal pyrshah ka Georgia. Lada phi ïanujor ïa ka line up lane ki rangïalehkai kiba mih madan ha kaba sdang na ka bynta ka Portugal pyrshah ka Turkiye, ha kaba ka Portugal ka la pynlem da lai la nod. Bad ka line up lane ki rangïalehkai kiba mih madan mynne ka step pyrshah ka Georgia, ha kaba ka Portugal ka la shah rem da nod la 2 kol. Phin ïohi don tang lai ngut ki rangïalehkai kiba mih sdang pyrshah ka Turkiye ki la mih madan mynne ka step phyrngap pyrshah ka Georgia. Kine ki long u Di Costa, u Paulinha bad u Cristiano Ronaldo. Lait na kine lai ngut, phra ngut ki dei kiba thymmai ban ïoh mih madan ha kaba sdang na ka Portugal. Kane ka jingpynkylla nongïalehkai da u coach haduh katne ka pyni ba u coach ka Portugal u Roberto Martinez u la shim ïa kane ka jingïalehkai tang kum ka jingïalehkai practice. Lada phi peit bniah shuh shuh, wat la ka Portugal ka la shah tam da nod la 2 kol naduh ka minit ba 57, pynban u Roberto Martinez u khlem sei madan satia ïa ki rangïalehkai ba kynsai jong u kum u Bruno Fernandes, u Bernardo Silva, u Ruben Dias, u João Cancelo, u Pepe bad u Nuno Mendes. Kane ka jingleh jong u coach ka pyni ba um khuslai ei ei ïa kane ka jingïalehkai pyrshah ka Georgia, namar yn ym mih kano kano ka result na ka bynta ka Portugal. Bad ngan ruh ban ong hangne, lada ka Portugal kan ïakynduh ha ka knockout game pyrshah ka Georgia, ka Portugal kan pynbam palat 3 kol ïa ka Georgia. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.